khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kum kane ka juk kaba mynta, kham ñiar ban lap ïa ki briew ban im slem hangne ha sla pyrthei. Hynrei iwei i meiran iba kyrteng i Nam Tariang ba shong ba sah ha Tyraliang, West Jaintia Hills District, wat la i la dap 98 snem ka rta, i dang lah ban shet ban tiew, bad kaba phylla ka long ba i dang lah ban pynkhuid ïa ki jingthung kiba don ha kter ïing. Ine i meiran i don phra ngut ki khun, bad na kine i la ïoh 47 ngut ki khun ksiew, 57 ngut ki khun miaw, 12 ngut ki khun khnai, bad lada dang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, i meiran Nam Tariang in sa ïohi sa ïa ki khun khiew. Na ka liang u nongai khubor u Nongsaiñ Hima, u la leit hi da lade na Shillong sha Raliang ban ïakynduh ïa ine i meiran ban ïohsngew ïa ki khana na ki por ba mynshuwa. Khublei phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi. Mynta nga don hangne ha shnong Raliang kaba hap ha West Jaintia Hills District. Ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba ngi wan hangne ban ïakynduh ïa iwei i mei iba kyrteng Nam Tariang, iba la kot sha ka 98 snem ka rta. Katno ngi dap ïa ka jingsngewkmen ba ngi dang ïohi ka tymmen iba la kot sha ka 98 snem ka rta. Namar ngim ju ïohi kham i koit ïa ki briew kiba mynta ban im tymmen kum ma i. Te ngin pynlut ïa ka por bad i mynta ban ïakren shaphang ka jinglong khynnah naduh ki por mynshuwa bad kumjuh ruh haduh kane ka por kaba mynta. La don katno snem mynta? Mynta 98, shiteng tam. Katno la don? Khyndai. Katno? 98 tam. 98 tam. Mei i pa jong phi, phi kynmaw kyrteng kumno? Kynmaw. Kyrteng kumno i mei jong phi? Rahir. Rahir. Rahir Jait. Tariang. Tariang. I pa? Pa Kat Biam. Kat Biam. Te phi kyrteng kumno phi pat? Nam. Kyrteng kumno? Nam Tariang. Te phi leh aïu mynta ha ïing, phi trei aïu ha ïing? I kane te nang de te un thi pusi ai. Sa kper sa sa. Wer te. Sa ïaid cha ja cha jo. Katno ngut phi don khun? Phra ngut, ki kynthei. Hynriew ngut. Te baroh phra ngut ki dang im? Oh, wi la khlad. Baroh ki khun ki don shane sha shnong sha Raliang hi? Sa ïa ki la sah? Sah kylleng kylleng sha poh Dkhar kylleng. Shillong. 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 Te mynta hangne ha Raliang phi don bad no, phi sah bad no? Wa sah. Khun khatduh. Bun ki paralok jong phi kiba dang im mynta? La don. La khlad lut. Nyngkong eh phi wan na ei, shuwa ban poi ha Raliang phi wan na ei? La Umladkhur. La War. War Jaintia. Umladkhur. Ba ei War Jaintia, jngai. Jngai la marem. Jngai than re. Nangtu phi sa wan shane. Phi wan leh aïu shane, balei poi shane? Wa ïa kata ka ba men re mei rat. Marap. La doh kwa bei. Ïa ka shane wa kata ka ba men. Te haduh hangta phi sah, sah shane. Phi kynmaw mynshuwa por dang khynnah rip. Ka long kumno kane ka Raliang? Pher. Katne ba da pher. Nang katto te pher. Nang khlaw, nang kjam. Bru la nang bun ko beit. Pu tip kot tip slai ka la pu ri pu the. Nang beit da. Tang ka ïung skul ko ro. Phi leit skul phi mynshuwa? Ym don skul. Ym don skul. Katno ïing ei mynshuwa ha Raliang por phi wan ma phi? Ai. U bun kamni te pu bun te kmar. Mynshuwa ki rep ki ïing dewbilat kumne ne ïing trep? Ka ïung ka jop ma jop ïung phlang. Phlang. To ïung tit. Te ki im tang ka rep mynshuwa? Tang ka rep, tang ka thoh bam chai chnong para ka lei ka lei. Te ki khun jong phi pat phi ïoh phah skul ki khun? Ïoh hi. Pha skul ha ei skul? Pha skul ha Laban, ha Jowai. Changpung. Changpung. Hangne ym don skul mynshuwa? Kumno phi phah skul pat de? Hangne namar ba shaduh Shillong. Manda ïa kane ka pyrthei te da lai ki ruh re. Da tip hi ki ong i chaitin. Phi kynmaw ha jinglong khynnah jong phi, kiei ki jingjia kiba phylla ha kata ka por, por ba dang khynnah? Don em ka jingjia ba phylla? Em, kat katu ka thma phareng, te nang khein putip pulang. Te ha kane ka thma Nijo, te da tip. Da kem kuli ko sa hi tip bor te, da ar ngut ki khon ko wi da ïap. Hano, hane shnong? Oh. Hane Raliang? Thma kano snem jong no? Thma ar. Thma ar. Ki don ki sipai ba wan shane sha Raliang? Sipai aïu? Sipai phareng la em hi tip bor. Ka thma ka dakha la em hi. Hato ka por phi la dang samla ne na khynnah ba ta? Da em khon ma te wam tip kot. Da tip u kheng. Te phi ki khun phi ong ki sah sha Shillong te balei phim sah lang bad ki khun Shillong? Sha, balei phi sah shane sha Raliang? Man suk shaitai. Suk shaitai. Nda no pat ba ïoh wat shaitai. Sha shnong tang katno ngut ki khun ba sah sha shnong? Sha shnong? Sha Raliang. Saw ngut. Ki peit lang ki khun ïa phi? Te baroh ki khun don ksiew katno ngut, don khun miaw katno ngut? Saw, saw khun miaw. Ki ksiew. Te ki khun miaw? San khun miaw. San khun miaw. Shu ïathuh ïa ngi mynshuwa por ba phi dang samla. Ha ka por ba mynshuwa ki namar kine ka rukom ïa shongkha. Ki leh kumno, ki ïa shongkha, ki ïa teh hi ki kmie ki kpa ne ki? Em ki ïa teh, em ki ïa maya para khlok. Kam te. Mynta ki la bat mobile, ki la leh ine ki mobile ei. Phi nang ban tah mobile? Nang. Por jong phi re pat don phone? Em hi ka re ka yi ka yi. Em don phone. Phi mutdur ban poi kum kine ki phone ki ei ei. Phi mutdur, mutdur. Por dang khynnah jong phi don kali? Aha. Ta phi leh kumno, leit ïew, shaei leit ïew? Leit bad leit kjat. Shaei leit ïew? Leit tang ha Changpung ha Raliang. Bai Nongsngi. Bai Nongsngi. Mynshuwa katno? Utu pa ïa katu te hai te soh soh ngi. Lai ki da u kba. Oh, da u kba ki ai. Da u kba. Oh. Kim ai pisa. Oh, shu ïoh pisa re. Ai da u kba. Ta leit thied kumno? Shu buh mynta phi leit sha ïew, sha Shangpung, phi thied jaiñ kumno? Ai pisa. Te pyndong te dei, i para ba duk. Shu ïa shen. Wi khih mela. Don pisa mo. Don sha ïing marwei phim kynjah, don ha ïing haba ki khun kim don. Kynjah ne em? Kynjah re. Shong beit marwei. Shet hi. Shet tu. Te kine ki, ei, tu ki thung ku de. Shet di, te ki jhur. Ki jhur. Dai. Dai hi. Oh, dai. Bam. Te ïoh paisa da thied pathi, thied kwai. Mynshuwa ki kha hi ha ïing ne ki leit hospital ne te ki tymmen mynshuwa? Tymmen mynshuwa ha ïing bad. Don doktor? Don doktor. Kha hi? Kha hi. Ka kyrteng jong nga dei u Teiman Tariang, khun jong ka Nam Tariang. Te phi lah ban ïathuh i mei jong phi la don katno snem mynta? Ka jingkheiñ jong i la don 98 shiteng ei ei. La kha i ha ka 1922, bnai rep jong por pynthor ei ei, phai. Phi dei khun ba katno? Nga dei u khun ba khadduh jong i. Te phi peit hi ma phi? Hooid, namar mynta te tang ma nga dang sah marwei, dang shong marwei. Nangta ki hynmen i ba khadduh i sah Shillong. Te ki don ki para ruh, ki hynmen ruh kiba sah sha Raliang. Te ngi peit lang hi. Te phi pat de phi trei ïa u mynta? Nga hikai skul kum uwei na ki headmaster jong kawei ka skul hangne hapoh Raliang. Kordaloi Secondary School Raliang. I mei jong phi nyngkong eh ka pateng jong i wan na ei shnong? Ha ka jingïathuh jong i mei, ka jingwan jong ngi baroh ka dei napoh War Jaintia, na ka shnong Umladkhur. Te ngi wan sah shane, ngi wad ïa ka jingbam kaba kongsan ïa ngi bad ka kam ka jam kaba ki ïoh wan shane ha kita ki mei rat kiba naduh mynshuwa. Phi kynmaw ïa ki mei ïeit pa ïeit jong phi? I mei jong i mei te nga dang kynmaw, i dei i Lahir Tariang. I pa ïeit? Pa ïeit te ngam kynmaw shuh. Dei nang phi hi na War Jaintia. Hooid. Kumta i mei ïeit jong phi dei na War Jaintia, sa wan ïalam shane. Hooid. Balei wan noh shane sha Raliang? Namar shatei shapoh War Jaintia kong kim lah ban im ban kyrshan ïa ka jaka kpoh ki khun. Ki wad ïa ka jaka kpoh shane da kaba ki leit bylla rep. Te don em ba ha ïing shatei sha War Jaintia haduh mynta? Hooid, ngi dang ïa leit hi ïa wan hi ha ka por ba ïa shitom, ba ïa kumto ngi ïa pynithuh, ïa pyntip ruh, ngi shait leit hi. Ha ka por mynshuwa i mei i ithuh ba ka pisa ka dang duna bha. Uwei ar u briew u don uba ïoh ïa ka pisa, tang ba bun sien hi ki ïa sam ïa ka nong lane ki thied jingthied da kaba ïa kylliang da u kba lane u khaw. Ki shait leit ïew ha i mei jong phi? Barabor ki shait ïa leit sha kata ka ïew Shangpung. Nangta pat ka la kham heh ka sor ka kiew sha Jowai. Haduh Shillong ruh ki don kiba leit, tang ba i mei jong ngi te im pat leit ha kata ka por. Ki lah ban leit te mei rat jong ngi. Shaduh Shillong ki ïa leit da ka kjat ki ïa sah miet. Tang ban leit thied ïa ka mluh ruh na Shillong. Ha u snem katno ba la sdang don ki skul hangne ha Raliang kham bha? Ki snem 76 te ki la sdang ki don ki skul primary. Tang ki primary kata ruh, ym pat don ki upper lane ki secondary ruh ym pat don kata ka por. Phi peit ma phi, shibun mynta phi la leit sha kam la jong. Kumno ba peit pat ïa i ha ïing? Haduh mynta namar i mei jong ngi long iba shait ba khlaiñ. Te haba ngan leit jingleit kumto, i la shet hi marwei, i la tiew hi marwei. Wat ïa nga ruh i shet hi, i pyntiew hi. Te lait noh sa tang ki jaiñ ki nep ba nga ym lah shuh ban sait, nga sait hi ma nga. Hooid, ka ïing ka sem nga pynpeit ma nga, ka sar, ka lum ka lang, pynkhuid. Ka um ka wah ruh namar ngi tan da ka machine, i nang hi ban tan da ka machine. Te ngam don jingeh haduh mynta. Te haba i don marwei, i ba i leit trei ne kper i pynkhuid ma, phi lah batai pynkhuid kumno i? Te hi ne te hi. Ha ka jingpynkhuid ïa ki kper ki prah, hooid, da ka por ba i dang khlaiñ, im donkam ïa ki nongïarap. Hynrei mynta pat de la hap donkam ïa ki nongïarap, don ki nongbylla ruh kiba ïa don lang, ïa trei lang bad ki, ïarap lang. I dei hi ne ki jingmih na nga kpa? Long kaba ngim lah ban bam, te ngi ïa die hi, tang hangne hapoh shnong hi. I khun ba nyngkong jong i mei te ka la long 81 te i la don beit mynta. Hooid, da dei ba i ïa don lang hangne te i kumba shipara mynta. Katno ngut ki khun, katno ngut ki khun ksiew, katno ngut ki khun miaw i? Ki khun jong i baroh ka long phra ngut. Tang ba wei shynrang te ka mut la khlad, sah sa tang hynñiew ngut. Te ki khun ksiew ki don baroh khoit ki long 47 ngut. Nangta poi sa ki khun miaw pat de ki la poi 57 ngut. Nalor ki khun miaw ruh la don sa ki khun khnai ruh 12 ngut. Hooid. Khun khnai kiba la heh ka long 12 snem. Ha ka jingpeit jong nga te i mei dang lah ban ïohi namar i ba heh la don 12 snem te ka mynta ka jingshongkha ka shongman ka long 18 snem. Te ka mut lah ban ïohi lah ban ym ïohi shuh ruh kata ym lah ban tip. Te i mei jong phi in sa dap sa 2 snem, sa 2 snem ban dap 100 snem. Kum ka ïing phi don ka jingpynkhreh ban rakhe kyrpang? Na shipara baroh khoit bad ol dang ki khun ki ksiew ruh. Ki ïa pyrkhat hi ki ong da la dap 100 snem te ngin celebrate khyndiat tang shi khun shi ksiew. Shaei shaei ki jylla kiba la ïalam ba i la poi i mei jong phi? Hapoh India hi i mei la poi naduh ki thaiñ Delhi, Mumbai, Calcutta, Goa, shaduh Madras, Bangalore, ta hi La jan lut hi. Hooid. Baroh jylla jan poi lut. Hooid. Ïalam ki khun. Ïalam ki khun. Hooid. Te sha ki bar jong ka India. Sha bar jong India te im mut plan ha kine ki por kiba ar snem mynshuwa. Hynrei ka sorkar kam shah shuh ïa i ban leit ban shong flight. I mut ban plan ban leit shapoh Australia namar ka don ka khun ksiew shatei shapoh Australia ba long doktor. Te i kwah ban leit shata. Phi dei kumno ïa kine i, mi dei kumno? Dei i beimen jong ngi. La khun ksiew. Te i beimen jong phi la lut kumba 98 snem. Phi la lut kumba snem? 50. Nia. I beimen jong phi la lut 98 snem, phi dang lah ban poi lang ta rta 98 snem. Te poi ma poi, poi re i, poi re kam ka beimen. Poi. Poi re. Nga ka ksu nyngkong beimen. Ksu nyngkong. Phi re pat de la katno ngut khun? Le ki. Ni ngut. La ïoh ksiew khun phi? Da ïoh ar ngut, da ïoh ksu. Ni da jong phi sha ïoh peit. Ïa poi beit thait thaw li sli ka li peit ka. Mat kam nu ka beimen, sait mut sait ka re mane. Phi sngewkmen em ba i beimen jong phi la im 98 snem? Kmen ma ngait nu Blai wa bok ta ong i nang ne sha ko ne ïoh beimen.